Yero utrai, hallelujah, ko kilong kapa, bat kilong kami, kikun samla, kan tebet chenrang, hagani kapor ke bekanta, nga ong ifi, lada pidon por, bat lada pilai por, to pelai kapor bakordor jompi, hagani kapor ke bekanta, ia ka bengadon ban ong ifi, ia ka bengadon ban yatu ifi, hagani kapor ke bekanta, ia ka ai ke bo mensim jong utrai, ia ka ai ke bo mensim ublai, upen i, ukren, upen ki eka donut ke mensim jonga, hagani kapor ban pensiau hapedeng jong pi, mensim jong utrai, bat mensim bakoi ublai, mensim jong utrai, uang kumne, uken tu yang akumne, upen ki eka donut jonga, upen ki eka mensim jonga, uwan ban keren, uang kumne, to duai na mentaki bapang bat ke basitam, ngan duai na mentajong pi ki bapang bat ke basitam, mensim jong utrai, mensim bakoi ublai, mensim bakoi utrai, mensim bakoi ublai wang, to duai na mentaki bapang ke basitam, bat hakane kapor nga ong ifi, ngan duai na mentaki jong pi ki bapang bat ke basitam, ngayo weri pi ki long kupa, ki badan ha ke jingpang ke jing sitam, ngayo weri pi ki long kami, ki badan ha ke jingpang bat ke jing sitam, ngayo weri pi ki kun samla kan thai bat chenrang, ki badan ha ke jingpang ke jing sitam, diang ke jing duai, pelai kapor bakordor jong pi, bania duai lang bat nga kan kapor, nga ong ipi, ublai, utrai jongi, ujisu, ublai bakrau bor, ublai badan bor, ublai halor ki blai, utrai ba ulang halor ki trai, kabeneng deka kacang, kena ke kandeu deka jaga kejat jongo, nga ong ipi, hawa pa, unom pa klem kabor, hawa pa, unom pa, klem da don kata ka jing tray ke jongo, hawa pa, unom pa klem da le, ki kam ki bakrau ke jongo, ublai hawa pa, upa rengkat ke jing penkia, upa rengkat, kabor ke jing penkia, kabor ke jing pelai, kena kabor nga ong ipi, kalau ublai yu ika donut ke jopi, kau pi terang kau pi sliang, ika jing isnai ke jong belai, bat iki kamba bahagia jong trai, iki kamba ke jong belai, ki jing penkia ke jong trai, klem da arta tien, naga jaga ke bafidon, utrai liak ki kamba, utrai un liak ki kamba bahagia jong, utrai un penkia ifi, na ong pi ne kapor ke bekenta, kidon ki ba phun yang kidon ki ba ong yang kidon ki long kami, kidon ki long keparu, ki ong yang ko pastor, pikran cepang ke jingpang ke jing sitam, bat pi duai ke bapang ke besitam, hau pikran kala dai tik, ike jingpang ke jonga, bat ike jing sitam ke jonga, hau pi duai nya duai bat pi, habang alai duai lang bat pi, lang baka mubal ke bangiyo sngyaw, bat ngadon haying ru, ngai duai lang bat pi, on na pi ong amen, bat ngayo sngyaw, kita ki jingpang jing sitam ke jonga, kalong kum balalau, na sngyaw kila haplut barok, kala sngyaw sting kamen, bat ngalayo jing penkia, sngap nga ong ipi, ujisu, habo pa unom pa klem kabor, upa rengkat kabor ke jing penkia, hagani kapor nga ong ipi, kumba mensim bakhoy ublai, kumba mensim jong utrai, mensim blai ong yanga, to duai ki bapang bat ke basitam,
ngalong tong syukuri berit jong belai ngahap kok nguk ya ke ai ke bau musim try kentu ya ngahap pendam ya lade bat ngahap ya iru ya ke ai ke bau musim jong belai upan ki ga do anot janga ubakran ban pensyaya ngahap let ya kata tengah ong ipia ni ke bor ke bakenta ngek klem da arta tien naga jaka ke bab hidon utrai unle ki kam ki bakrau ge jugu pinyo pediang haga ke bor ke bakenta haba upha yang syapi ki bapang ba shitom pek nga ong ipi haba upha yang syapi ki bapang ba shitom syapi ki long kapa ki bapang syapi ki long kemi ki bapang syapi ki kon samla ki bapang ba shitom unom pa yang syapi lemda un lagi kamba lemda un pa rengkat kecing penkiak haleluya tong langbatnya yero itrai haleluya ong ipine ka por ke bakenta kidon sautli ki jat jingpang ke bau mensim ublengen upha yang aga bangan tuai hagane ka por ke bakenta hoi ngayo ina pedeng jong pi babun na pedeng yu pi mat ke jingpang ke jing shitom pi komen ke video ke bangan tuai pi komen ke video ke bangan yalap ru ke bangan hikai ke ketien jong belai ru pi pha tuai pi thu ke jingpang ke jing shitom ba pi mat pi pha tuai leng ba ke jingpang ke jing shitom ba pi mat khot met jong pi hoi ngalai i ke jing komen jong pi bat ngalabu ha jing tuai ngala pendam ha jing tuai nam ta ke jing komen ke jong pi hanrei ha ke ke por ke bakanta ke ong ipi sim blai pha enga ban tuai tang ke ki sautli ki jai jing pang ha ke ke por ngan tuai ngan si thu ipi shibit ngan si thu ipi syapang ke ki sautli ki jai jing pang ka bangan tuai ha ke por ke bakanta ki shua bangan tuai ne ka banta ke jong pi nga ong ipi ne ka por ke bakanta ublai kumno ukuran ke jing penkiak kumno pha ka ketin ban penkiak pulih lang bat nga ke por ke bakanta dadadon ka ketin jong belai hajan jong pi to sei ka ketin jong tra pek ne ka ketin ke jong belai kumno ublai pha ka jing penkiak bat kumno pin yok mat jing penkiak kumno pin yok pediang ka jing penkiak kumno pin yok pediang ka jing pelai ke jong utrai pulih lang bat nga ke por ke bakanta kabanta na kaktian ke jong belai kabangadan ban pensngiau ban ya tu apa deng jong pi kata ke dei na kitab Psalm cispa hnyau kadekhat ka ba arpio snap ban ka kaktian jong belai syashkor ban ka kaktian jong belai pediang ni ka kaktian ke jong belai bato i jru ini ka kaktian ke jong trai bato ngai jru ini ka kaktian ke jong belai snap ka angkum ni upha ya ka ketin bat upen khia ya ki upelaj ru ya ki na kita kijing penjot jong ki haleluya yero itrai upha ya ka ketin umen sim jong utrai umen sim khoi uplai umen sim utrai ukren bad ong kumne hakane ka por ong pen khi ga do anut jonga pen khi ke men sim jonga ani thu ifi chi sin ke balawan nau men sim jong trai ban le kanu kanu na ka benta ka buram jong trai na ka benta ka jong trai ban pen sngau ne ban ya thu shi ki men sim ke bakor dor ladam yo ban pendap ladam ko ngo e kata ngamat ya ladi ngasyam ladi ngasngau jinjar mensim bat ngasngau kiram ngam suk mensim ngam hun mensim syu on dengan layak ban pendam on dengan layak ban yathu on dengan layak ban om ngasngau kumbanga ngalai ram ngasngau suk ke mensim ngasngau lai luoi ngasngau kemen kadap ke jikemen haga do anut ke mensim ke jonga kene ka por ngong ifi
Habo musim jong utrai uang. Lech ciki bapang. To lech ciki besitom. Lech ciki long kepang ki bapang. Lech ciki long kemi ki bapang. Lech ciki khun samla ki bapang ki besitom. Bat to duai ne ke bentah ke jongki. To duai ne ke bentah ke jongki. Ko meneng ong fi. Ngadai tang ubang ejong balai. Ngalong tang syukuri berit jong utrai. Ngahap kongo. Ngahap pendam ban yeng ngap pedeng jong pi. Jong kena ke por ke baganta. Ngawan syepi. Umun sim try ang. To duai ke bapang. Bat ke besita. Kabadil ka keren ni. Ka ketin jong belai ka keren ni. Upa ye ka ketin. Kata ka ketin upa. Upa ye ka jing penkiak. Upa iki kambak ke jong. Upa iki kam ki bakrau ke jong. Upa iki kam babaha ke jong. Upa iki jing snai ke jong. Upa iki jing. Upa kita ke jing ais nyoba ke jong. Lari pi pediang ni ka por ke baganta. Upa iki kita ke jing ais nyoba ke jong. Yepi. Lari pi pediang ni ka por. Pinyo pediang. Kelam da arta tiyan. Namar turai Jisu. Ublay jungi ong kumle. Naga gospel jong Marcos. Ar kalanong. Kadakhat. Kabakhat niyaw. Jisu ong kumle. Kibakia. Kimdon kam syu yo tau nong yarap. Kimdon kam syu yo nong penkiak. Henry kibapang. Kidon kam yo nong yarap. Kiwat nong yarap. Kiwat kilat kilanti kiyaksay. Banwat ke jing yarap. Banwat yo tu nong yarap. Banwat yo nong penkiak. Kibapang kibasitam. Kiwat kidawat hadu banda syam. Yo tau nong penkiak. Jisu ang kumne. Ngawan sini ke pertai. Mar ulong udai unong penkiak. Utrai jong kimet kimen sim jong. Ulong doktor jong kimet kimen sim jong. Uwan sini ke pertai. Uwan ban penkiak ifi. Uwan ban penkiak yang. Uwan ban penkiak ini. Met bat men sim. Pun penkiak yang ayam ifi. Jisu ang kumle. Ngam syam wan na mantagi bahap. Ngam syam wan na mantagi tu kibas ngaw biang. Kibas ngaw hap. Ngam syam wan na mantagi tu kibas ngaw biang kibas ngaw hap. Ngam syam wan na mantagi tu. Ublayu ang ngawan. Namanta kita kibayi ila di. Yala ka jong kipop. Namanta kita kibajot. Namanta kita kibasak kamah. Nakabanta kita kibalaja nakamon jong play. Ngawan nakabanta jong ki. Bakin syam ka jingkala ka bamut. Bakin syo ka jingmap. Bakin yo ka jingem ka batmai. Bakin yo pediang ka jingpenem. Bakin long ki khun jong play. Ya kabangan yo ban wan ngawan kan si pertai. Ya kabangan yo ban ay ki. Kahima ki jonga og try Jesus Christ. Ong play. Snap. Kahagan ka por nga ong ipiro. Ko kilong pa. Bat ko kilong kami. Ko ki kon samlakan te bat syirah. Pidon ke jingpang pidon jing stom. Shisha lada pidon ke jingai. Lada pingai. Klam da arta tien. Nak tu ka jaga ka pidon. Habu try ong inga to duai bapang basitom. Hagan ka por. Klam pep klam arta tien. Utrai pen kiak ifi. Utrai pen kiak ifi. Shua ngaman duai na kabanta ka jongpi. Shua bangan bu jing duai menta jongpi. Shua bangan pendam ka jing duai na menta jongpi bapang basitom. Umen sim jong utrai. Umen sim bakoy oblay. Ukadeu kini sau terli ki jat jing pang ka bangan duai. Hagan ka por ka baganta. Kabadeng kong. Ngan duai na menta jongpi. Kemudian gajing pang syadam. Kaba pidon kata gajing sengau sat terha. Sengau raham ka syadam jongpi. Ka syadam jongpi. Pidon gajing syadam, pidon gajing pang ha ka syadam jongpi. Pi sengau sat terha
Pisngau raham. Kani ka syadam jong fi. Kadon ka jing dap syadam. Piling a pi pisa. Pisngau jenjar ban ring ban se. Pisngau jenjar ban tan se. Pisngau jenjar kani ka jing syadam kani ka jing pang badan. Haka syadam jong fi. Kawan ra kani ka jing pang ka jing syadam hadu i rendang jong fi. Pisngau syadam rendang jong fi. Pisngau syadam hadu rendang jong fi. Haka ni ka por nga ong fi. Haba mun sim try ong to duai na menta. Kibadan ka jing pang ha syadam. Dengan yo weri pi bat nga kan tui pi. Haka no ka jaga ka ba fitan. Dan duai na menta jong pi. Bat singau bahara ka ketika mon jong pi. Bu asyadam jong fi. Bu ka ketika mon jong pi asyadam jong fi. Nang dengan duai menta jong pi. Bat ngek utrai pen kia ipi. Kelam da artatin ngek utrai pen kia ipi. Naga jaka ka ba fitan utrai pen kia ipi. Haga ni ka por ka ba kenta. Ka ba ar. Ba mun sim jong utrai mun sim ko u belai. U kedeu pen i ka bangan duai ni ka por ka ba kenta. Naga benta ka jong pi. Ka badan ka jingpang sengkai. Kini ka jingpang sengkai. Bakta ifi. Pisngau shitom ban yeng ban yai. Pisngau shitom hagi sengkai ke jongpi. Hagi ka por ke bakenta. Kini ke jing shitom, kini ke jing pang badan lagi sengkai ke jongpi. Umun sim trang to duai mata yo pang ba shitom ke badan lagi sengkai ke jongki. Dah hagi ka por ke bakenta nga ong ipi. Naga jaka ke ba fiton. Orang ngala duai menta jong pi, ruak ka ketika mon jong pi, bat ketak, hagi sengkai jong pi, nang dengan duai menta jong pi, ujisu pet nga ong pi, ujisu udon hatu jagan ba fitan. Kabalai, bomun sim try ong kumne, to duai na menta, kibadon ke jingpang tiet, kini ke jingpang tiet. Haka ni ka por nga ong pi. Baik. Ki tiet jong pi ki telot. Ki tiet jong pi ki telot. Haka ni ka por ka bakenta. Haka no ka jaka ka ba fidon. Hang nong no fidon. Badan ke jing shitom. Badan ke jing pang. Bas ngau shitom. Haki tiet jong pi. Haka ni ka por nga ong pi. Pelai kapor bakordor jong pi. Ngan duai pi nang ne. Ujisu pen kia ifi. Ujisu le ipi. Kata ka jing le ke jing isne ke jing ui ke jing jong pi. Namaru i ifi. U i ifi. U kuwa pen kia ifi. Kabasau. Umen sim jong try. Umen sim ko jong lewa. To duai nakabanta kini ki badan ke jing pang long snap. Umen sim jong try wang. To duai na kabanta jong kini ki badan ke jingpang kelong snap. Uway puway baro aga ka por ka bakanta. Ki badan ke jingpang kelong snap. Hakano kono ka jaka ka ba fidan. Hang nong no fidan. Bat nga ngek na pedeng jong pi. Siap hang u belai pi singau tu ba. Siap hang ke jing krau jong belai pi tiap. Siap hang ke jing la ke jong belai pi tiap. U belai ula ban pen kia ifi. Om dan ke bam la hau belai. La de pi don ke jingai. Ka don ka bor hau belai. Ka don ke jing la hau belai. Ka snam ke jingu ka don ka bor. U pada kata ka jing jingem ke snam jingu. On pen kia ifi. Pi singau telot kene ka jing em jong fi. Pi singau telot kene ka met ke jong pi. Pi singau telot kene kini ki bor ke jong pi. Pi singau telot aga jing em ke jong pi. Namar ka don kene ka jing sitong. Namar don kene ka jing pang. Haki kelong senam jong fi. Haki kelong senam jong fi. Pi don ke jing pang, pi don ke jing sitong. Pi tip kene ka met utrai ai ngi. Ngi don kam ka met ka bakia ka bakoi.
Ka Bible kum ne ga pulih pedang jong pi ka ong ni. Upa ka ketin ban pen kia. Unom sya baki jingpang ke jingstom. Bakin penjot ika met jong pi. Unom sya upelai iki na ke jing penjot barok. Kene ke met jong ni. Nyidan kam ka met ke bakia ke bakoi. Pinyo ka met ke bakia ke bakoi. Ya ka pinyo ban syekri lai lu yo try. Ya ka pinyo ban mani lai lu yo belai. Ya ka pinyo ban but lai lu yo try. Ya ka pinyo ban but yo Jisu ban syekri lai lu yo Jisu dekat met ke bakia ke bakoi. Kini ke song teliki ki ni jai jingpang ke ba umun sim try. Upen ie nga ka por ka bangan duai na ka benta kini. Dia ha ka por ka bakenta. Nga yo weri pi bat ngai kan tui pi dong ni lech ke jing duai ka bangan duai ni menta jung pi ba pang dap syadam. Hallelujah. Iro try. Hallelujah. Ong lang bat nga. Hallelujah. Iro try. Dan duai nang kong na menta jung pi ke badon ke jing pang dap syadam. Bat ke jing sitom ka syadam. Ke jing sing sat terha ha ka syadam jung pi. Pisngau raham ka syadam jong pi. Pisngau sitom ban tan men sim ban ring men sim. Pisngau sitom hado rendang jong pi. Ha ka ka por ke bakenta dan tuai menta jong pi nang ne. Bek ngalong tong syekri berit jong try. Ka jingek ke jong pi. Oblen cham sngau ba naga jaka ke fidon. Try pen khia ifi. Ruak ka ketika mon ke jong pi. Ruak ka ketika mon jong pi. Kta aki syadam jong pi. Bu syadam jong fi. Dua lang bat ngani ke por. Dua ida jika syong ke jong fi. Pai syo belai. Priang ngaji pun kia jong try. Priang ngaji pai ke jong belai. Dua naga jaka ke fidan. Pir dua naga jaka ke fidan. Priang ini ngajing ais ngau bahage jong belai fi. Priang ngajing penkia jong belai. Hallelujah. Hallelujah. Priang kumne. Ika bor ka jing palai ke jong belai. Hallelujah. Hallelujah. Haga kerteng ka jong Jisu. Ublay jong banana srat nga duai. Kini gua pandap syadam. Ka jing sing syito maka syadam ka jong ke. Hallelujah. Haga kerteng ka jong Jisu. Na sneng ka jing syito. Na sneng no ka jing syito. Na hukum ka jing pang. Mino kumne. But right now, Chisendan. Try Jisu. Dega jing isnay jong me, dega jing bahaga jong me. Melatap iki ko try. Dega snam ga jong me. Nangek ko try. Ubada kata ga jing jingyam snam jong me. Melapen kia iki ko try. Hallelujah. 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 Rabba shande. Ralama roba kayan daralaba shande. Hallelujah. Nga duai. Haga kerta nga jong Jisu kumne. Nga bek ka jing pangdap syadam. Nga bek ka jing sistem ka syadam jangke. Can make and light up. Ubada ka jing jingam snam Jisu. Lapan kia eke. Lapan kia eke. Oh kiyo mat jing pelai jangme. Kiyo mat ka jing pen kia jangme. Hallelujah. Hallelujah. Yang ko try. Mela kta eke. Angai ko try. Mela penkia. Angai ko Jisu. Kiyo ka bor. Kajing palat. Kiyo priang kajing ais nyoba ke jome. Kiyo priang ka bor. Kajing penkia. Jome Jisu belai. Jonga hallelujah. Kaburam nga ais me Jisu. Kajingo nga ais me ko try Jisu. Na may nga dapahan kina para. Hallelujah. Hallelujah. Ngait na pedang jong pi badan ka jing pang jing stom ka syadam. Kala duai menta jong pi. Ka jingait ka jong pi klam da arta tien. Haga na ka kenta. Utrai lele ki kamba. Utrai lele ki kam ki bakraw ka jong. Ki jing isnay jong bele piyok pediang. Piyok pediang ki jing ais ngau bahage jong utrai. Kata ka dai kalong. Ka jing penkian. Hallelujah. Nyamdan shoot the way pat ban ong yu utrai. Ni dan tang kena ke way man ong try aku boleh sibun Jisu aku boleh sibun sibukoi yang lain ke baar yang dua ni menta jong pi
bapang sengkai. Haleluya. Golong kami lar pidan jingpang sengkai. Golong kepa lar pi singau sitom lagi sengkai jongpi. Rak kakti kamon jongpi. Rak kakti kamon jongpi. Dokta haki sengkai jongpi. Kta haki sengkai ke jongpi. Yang duai pi nang ne. Kta ada kakti kamon jongpi haki sengkai jongpi. Yang duai pi nang ne. Piru pendam ke jing duai naga jaka ke bafidon. Pai syo belai. Pej ke jing krau ke jong trai. Pej uni ubelai bangi syukri ulak ban pen kia ifi. Klam da arta tien ulak ban pen kia ifi. Klam da snyau arta tien ulak ban pen kia ifi. Pediang ke senam ke jong. Haleluya. Haleluya. Hau rabashande. Pediang ke jing ais snyau bahagia jong trai. Pediang ke jing pen kia jong belai. Pediang ke jing pelait ke jong trai. Pediang ke jing pelait ke jong belai. Pediang ke jing pen kia jong trai. Pediang ke jing pelait ke jong belai. Pediang ke jing pen kia jong trai. Kom ne ke jing pang ke jing stom dan sengkai jong pi. Ke jing sengau stom ke sengkai jong pi. De ke kerteng ke jong jisu ke seneng ke dang ni. De ke kerteng ke jisu ke hokom ke dang ni. Kom ne ke da mino bat ke da leno chisandon. Kom ne pen yo snyau bau jisu ula pen kia ya pi. Kom ne pen yo snyau bau jisu ula pala ya pi. Kom ne pen yo snyau ba kamet jong pi. Kan sting no pen yo snyau. Kum la lau lot iki jing pang ke jing stom. Ne ke khot met jong pi. Lang ba de ke kerteng ke jong jisu. Haleluya. Ubada ke jing jingem ke senam jeme jisu. Ke jing isnai jeme ke lat tap iki. Kiok mat jing pen kia. Haleluya. Yai duai, yai duai. Yai duai ne jeka ke fidon. Yai duai ne jeka ke fidon. Duai, duai. Jisun le isnai ya fi. Ujisun le i kamba ke jing em jong fi. Ujisun le i kam ke ba krau ke jong jing em jong fi. Ujisun le i kam ke ba bahagia jong ke jing em jong fi. Pini pediang ke jing ais ngau bahagia jong trai. Kata ke ke bor ke jing pen kia. Ke bor ke jing pelai. Haleluya. Haleluya. Try jisu. Belai ngeduai ko pabe. Naga bentang kini ke badan ke jingpang bat ke jingstom. Hage singkai ke jom ki ko troy. Eka bagi sngau shitom ko troy. Eka bagi sngau shitom belai. Hage ke singkai jung ko troy. Kene ke por men roa de ke khti belai ke jome ko pa. Men khta ko troy jisu belai jonga. Hage singkai ke jom ki ko troy. Ke men ye rap e kia belai. Hage men snailem e ki ko belai jonga. Hage men sngau snailem belai ki ko troy. Hage men meno e ki ko troy. Hage men me rangli ki belai jonga ke kantra belai. O ke snam de me kala tuai ko troy. O ke snam de me ko troy kala tap e ke belai jonga. O jisu nga ngek e ke kantra. Ke snam de me kala tap kala tuai e ke ko troy. O ba de ke jing snam me jisu. Nga ngek ke yo snyo ke bor ke jing penkia. Ke bor ke jing pai. Ke bor ke jing penkia. Ke bor ke jing pai. Ke yo snyo ke kanta. I ke jing trai ke jome. Ke jing em jong ki belai jonga. Hallelujah. Hallelujah. Hage kerteng ke jong jisu. U belai ba em belai ba danbor, u belai ba kraubor. Nga snang ke jing shitom. Nga hukum ke jing pang ke sengkai. Kom ne kan mino bat kan laino chisondon ne kan khatmet ke baro de ke kerteng jisu nga duai nga da beno. Hallelujah. Oh rabashande. Ralama roba khayanda ralabashande. Try nga ngek jisu be. Ngek ablay. Ngek ko jisu. Haga ne ke kanta. Melakta bat melapen kia. Me pa ke jing pen kia. O me pa ke jing pen kia. Try jisu ke liok pediang. Ke jing ais ngo bahagi jong me. Ko blai shibon jisu. Ko blai shibon men simakoi. Nga ai ngo ime. Hallelujah. Haga ne ke por nga ong ipi badan ke jing pang sengkai. Baik. Utrai ula pa e ke jing pen kia. Kita ke bau belai uyu i ke tega doknot. Ke ba bek ke doknot. Ke ba bek
ke dok nut ke ba IT lut ke dok nut ke ba syangi alut bat uyo i ba kata ka jinget jong pi ha ka ne ka por na ka jaka ka fidan kum ne pinyo snyao ka bor chi pen khia oblai hitip pi duai chi ka syong jong pi pe nga ong pi layam pi snyao pendu i lagi ublai na beneng uyo i pi bat uduan hasenda jong pi ki khamat jong u kitan shan je pi ki khamat jong blai kitan shan ka kti jong blai kuner udah ketak ni pi haleluya yeroi try kabalai induai nam ta jong pi badan ki jingpang thiet oh jisu jong a kini ki thiet jong pi ki telot haleluya ho rabashande hakano ko jaga ka fidan bat hang nuang no fidan ra ka ti jong pi kata hakata ko pis ngo sita Yesus kata hakata ko pis ngo sita kata haleluya haleluya duai naga jaga ko fidan pendam yela de penrit yela de ong hau Yesus ablai jonga hang ne ngadon ngalong bala keloi ngala keloi try kumbanga terang kumbanga sliang ban yok pediang ika jing ai singo baha jong me bat ika jing ai ba baha ki jong me ngan yok pediang atrai hang ne kene kapor na khlem da arta tien kemet jenga badan ika jing pang thiet kumne kini ki thiet jonga kin long normal atrai ngan khia no ngan nang no da ke kerteng ke jong me ke ba em ke badan ka bor jisu me yo ienga jisu me tip yenga hang ne ngadon nga khmi bat nga ap khmi ba ka ti jong me o nga trang nga sliang Nada kata ada khotmet jonga. Ngan dia snyau ka bor jing pen khia jong me. Ngan dia snyau ka bor jing pelai jong me. Ngan dia iki kam bha ki jong me. Ngan yo i ki kam ba krau jong me. Ngan i ke jing le jing isnai ke jong me yanga. Ngan ngai ene ka bor ka ba kanta. Ki khamat jong me ki tan shine ke jing em jonga. Nga pediang ika bor ke bana jirong. Kabor ka jing pengkhia kabor jing ka jing palai loi oh ngayo snyau ne kenta ika jing trai ka jong me ika jing trai ka jong me ka jing em jonga ya ka bangala yo pediang ka de ka kenta haleluya haleluya duai ne jaga ka fidan duai pai shau trai duai ne jaga ka fidan try Jisu nga duai na menta kini bapang thit kini khot met jongki ablai me bu ingi ki briudan ki thit klem da don thit ablai ngimla ban yeng ngimla ban yai ngimla ban im kum ne ke bang im ma kini ka dok atrai ke jing sidam bat kini ke jing pang ke balak ben kini ki thit ha kini kan ta ko try nga da duai ki khmat jeme ki tan shine cheki kakti jwe me kner shiki o kiyo pediang ka bor jong me kiyo pediang ka jing isnai ka jong me kiyo pediang ka jing ai ba baha ka jong me kiyo pediang ka jing ai snyo baha ka jong me ka jing em ka jong ki thit ha ka kantra ha ka kerteng ka jong Jisu ha ka kerteng ka jong blai jing ban nasrat nga duai na hukom ka jing pang thit na sneng no ka jing shidam kom ne ha ka kerteng Jisu like no chisendan Mino chisendon ubadai kata ka jingjingam ka snamu Jisu la sai la pengkoi la diketet baro la pengkia kinyo snyao ka bor ka jing pai ka bor ka jing pengkia ka jong me Jisu jonga
Jisu ba Jisu ba kordor. Melalek ki kamba. Melalek ki kam ki ba kra. Melalek ki kam ki ba baha. Oh Jisu ba Hallelujah. Kaburam nga ay siya me try. Kajingo ka ba nga ay siya me. Kabalay siya bon Jisu. Hallelujah. Yaroi try. Noong ipi itu badan jing pang tien. Hawa pidan ni kijat ki jong try. Wat don da kata ka mensim ke ba arta tien. Lene da kata ka mensim bam dan jing. Hawa pidan ni kijat ki jong try. Da wa bu jing kermen klem arta tien. Bat da ka bangek. Ujisu om dan ke bam laau. Barok kilong ki bala. Hawa pidan ni kijat ki jong try. Hawa pidan ni kijat ki jong belai. Daga daga mensim ke ba ai kilot daga jing em ke ba ai kilot bat daga daga mensim ke ban ngek dalam da arta tien utrayu tip yang utrayu i yang ngap dia ngaji penkia. Haleluya. Dia ngaji penkia jong belai upa ega ketin ka ega ketin upa ka ketin ban penkia ipi hagane ke por ke bakenta ke basang ngin duai menta jompi ke badan ke jing sitom ke badan ke jing pang hagi kalong senam jompi. Hallelujah. Hau rabashande. Hallelujah. Yandara labashande. Hallelujah Jisu. Noong ipi. Kebadan ke jingpang kalong senam. Rak ke ketika mon jompi. Ketak. Ban bu. Ha kata ke jing sidam jompi. Ketak dah ketika mon jompi. Ha kata ke jing sidam jompi. Duai. Duai ne jaga ke fidan. Yam hau Jisu. Yam hau try Jisu. Pisngau tu ila di. Om don syu balak bani rap ye fi. Pisngau tu ila di. Unong ye rap ipi kalong dai tang Jisu. Bat ulong balak ro bani rap ye fi. Isi ira ye fi. Ibenya ira ye fi. I ye fi. Duai. Ong Jisu. Ngatip melong belai. Ubadap ubaslai. Dega jing isnai. Metip ike jing siau kia mensim jonga. Metip ike jingkit ha ka mensim jonga. Metip ike jing siau kia ka jing em jonga. Kini ke jingpang. Kini ke jing sitom. Kibala lek beng. Yu kulong senam jonga. Jisu babaha. Jisu bege. Medan ka keti babahas pun. Medan ka keti babaha. Medan ka keti ke badan por. Pan kener. Syanga hagane ke por. Bat keta aro kulong senam jonga. Ngangai. Ka keti ke jong me. Me kener me keta. Kumni ngalayok pediang kita ke jing baha ke jong me. Ngalayok pediang kita ke jing isnai ke jong me. Ngalayok pediang ke babahatam na me. Kajing penkia ko try. Ko Jisu juga. Ko belai juga. Ngangai bagi kemat jonge. Me jingok yang me yui yang me tip yang me penjau de kesnam ke jonge. Kesnam ke bakoi. Kesnam ke bakentang. Kesnam ke baim. Kesenam ke badan kabor. Kini kesenam ke jome.
Naga banta jo ngau nong pop. Kani ka snam jo me. Mela sai iki pop jo nga. Kani ka snam jo me. Haba ka tap ya nga. Kapan kia ke jimpang jistam. Hallelujah. Hallelujah. Duai. Naga jaga ka fidan. Duai. Try le isna yafi. Duai try le ki ba bahata maga jigem jofi. Hallelujah. Hallelujah. Try jisu. Ya duai na menta ki ba pang klong snam. Metip ke jing siao si jongke. Metip ke jing siao jenjar ke jongke. Metip ke jing siao kuslai ke jongke. Metip ke jing kia man sim jongke. Metip ke jing kia ga jing em ke jongke. Kita terang bat kita seliam. Ablay ban yo ka jbor ka jing pen kia. Ka bor jing pen kia. Try jisu. Melong balak ban ya rap yaki. Melong balak ban pen kia yaki. Haga na kikan tanga da duai. Haga kertanga jong jisu. Ublay jing oban na Nasaret. Nga sneng no agad ka jing shitam kalong snam. Nga hukom no agad ka jing pang. Nga sneng agad ka jing shitam. Nga hukom no agad ka jing pang ka jing shitam. Kepada kalong snam ka jongki. Haga kertanga jong jisu. Kumne mino right out chisadan. Ubada ka jing jingam snamu jisu la pengkia eki kana ka kenta. Hallelujah. Hallelujah. How rabashande. Kena ka por ka bakanta nga duai ablay jonga. Ko try jisu be. Ki breva pang ka ba sitom. Ki breva mad ka jing pang ki breva mad ka jing sitom. Haga ka kanta ka snyao ablay ka bor ka jing pengkia. Ka bor ka jing parai loy ka jome. Ka bor ka jing pengkia jome. Ka bor ka jing parai loy jome. Haga ka kanta nga jisu nga duai nga be ka jing pang nga be ka jing sitom nga be ka jing pang nga be ka jing sitom. Try mela pengkia eki. Try mela paga ktin ban pengkia eki ka kanta. Ubada ka jing jingam snama jisu. Lapan kia eki ko try. Kublay shibun man simakoy. Kublay shibun jisu bagay. Kapram nga ay siya may try. Karting jisu nga dapat ni baro. Amen. Yero try. Hallelujah. Ko kilong kapa kilong kami ki konsang la. Kan tebet siyan ra. Haba u jisu. Open kia ifi. Haba u jisu le ki babhata magaji em jofi. Haba u jisu ule ipi. Kita ki jing isnai ki jung magaji em jofi pi op dia. Kaong ipi pe. Lada pim sinyong ngo. Lada pim ai ngo yo blai. Kebab jing mai fi. Haba u jisu la le ki ai ki babhata magaji em jofi. Pi ben sinyong ngo yo jisu. Pi ben ai ngo yo jisu. Hapi sinyong ngo yo blai. Hapi ai ngo yo blai. Syakri yo blai. Bot yo jisu. Le ekamon ke jong blai. I yo try. Ben sinyong baha yo blai. Im ke jing im. Kabat yo blai. Ya bat yo blai. Im ke jing im ke batip beriu ti blai. Im ke jing im ke babaha. Ya kelanti jong ke babaha. Sumar khoi ila de. Im hak. Ya hak. Le hak. Dia boleh jam singo bahai fi. Hallelujah. Ublen ker khoi fi. Ngala pendap hane kapor ke bakanta. Ya ke ai ke bom sium try. Uwan ban keren ban pen i hagane kapor. Ban duai na mentajong fi ba pang ba sitom. Ukdeu kini saut li ke jat jingpang. Ke bangan duai ni kapor. Ngala dep duai fi. Ngala dep bu jing duai mentajong fi. Ngala pendam jing duai mentajong fi. Utrai pak ka kedin ban kia fi. Ngin se kendo. Hawe pat kapor. Tada mun sium try ai keno keno ka khobor. Tada ong ngasam keno ka khobor ngasam ka khobor. Tada ong nga to duai ki breu nga duai ki breu. Namar ni ki khon jok blai. Ni don ha ka jing alam ka jom mun sium koi. Rom prakat saw mo bang. Namar kat kita ki ba sya alam do mun sium jok try. Ba sya alam do mun sium jok blai.
kita akan badaki. Okay? Kikon jong lai. Hallelujah. Sim jong try di nong hikai jong ngajong pi. Sim jong lai. Hikai ngai pi, pat uyalam ngai pi. Yang second do away pat kapor, kanu kapor bu try wan ra nga ban wan shepi. Namun tak keberam ke jong try. Amen.